Paralok, ha kane ka video ngin ïathuh ïa phi ïa kawei ka drama film ba la mih ha u snem 2023. Ïa kane ka film la ai kyrteng Kulpa Mia. Ha kaba sdang jong kane ka film, la ïohi ïa kawei ka longkmie kaba kyrteng ka Rafaela, ryngkat bad ka khun ka jong ka, ka Noah. Katba ki dang shong ha ka kali, la ïohi ba ka Noah kam i sngewbha mynsiem satia. Hangne la pyni ba ka Rafaela ka la ïathoh shongkurim bad uwei u riewheh spah, bad ka la hap ban leit shong leit sah ryngkat noh bad u. Ka Noah ka la hap ban jngai bad ïeh noh ïa la ki jong ki paralok. Kumta ka la ong ïa la ka kmie ba ka kwah ban leit shong leit sah noh la ka jong sha kawei pat ka jaka. Tangba ka kmie jong ka Noah ka la pynshai sha ka ba kam banse ban kohnguh ïa la ka jong ka kmie, namar ba kam pat kot ïa ka 18 snem. Te kumne hi ki la poi ha kawei ka ïing ba ki dulan kaba heh bah, ba la ïohi ïa u kurim jong ka Rafaela ba u la pdiang sngewbha ïa ki baroh arngut. U la kren da ki ktien kiba sngewtynnat ïa ka Noah, hynrei ka Noah ka la kren dukhi ïa u. Kumta ki la ïarung shapoh jong ka ïing bad la phah ïa ka Noah ba kan leit jngoh ïa ki kamra ka jong ka. Hangne ka la ïohi ïa ki riam ki beit kiba rem dor ba u kpa nah jong ka u la pynbiang na ka bynta jong ka Noah, hynrei ka Noah kam i mon ïa kita. Bad ka la call ïa kawei ka paralok ka jong ka bad ïathuh shaphang ka jingjia baroh. Ka la ïathuh ruh ba u kpa nah jong ka u long uba riewspah haduh katta katta. Hynrei ka Noah ka la pynpaw ba kam kwah satia ïa kine kiei kiei. Ka paralok ka jong ka ka la ong ïa ka Noah ba kam bit ba kan thnum, hynrei ka la dei kawei na kiba bha bok tam, namar ka la ïoh ban im pahuh pahai kumba ki riewheh spah ki im. Te katba ki dang ïakren kumta, ka Noah ka la sngewthngan bad ka la leit sha ka kamra shetja. Katba ka dang plie kumta ïa ka fridge, ka la kyndit haba ka la ïohi ïa uwei u samla uba bhabriew bha. Une u samla u kyrteng u Nick, bad mynta u la dei shipara bad ka Noah. Ka Noah ka la kren khor ïa u, hynrei u ksew jong u u la wiar ïa ka. U Nick u la ïathuh ba u ksew jong u um sngewtynnat satia lada don mano mano ban kren ne pyni bor ïa u. Te katba ki dang ïathnum kumne, la wan lap ki kmie ki kpa jong ki bad ki la ïasngewtynnat haba ki la ïohi ba u Nick bad ka Noah ki la ïakren kumne. Te ka Noah ka la leit noh sha la ka kamra bad bteng biang ïa ka call bad ka paralok jong ka. Ha kata ka miet baroh shi ïing ki la ïaleit ban bam dinner. Bad ka Noah ka la shong lang ha kajuh ka kali bad la ki kmie ki kpa. Katba ka dang shong hangta, ka la ïohi ïa u Nick ba u dih sikret, ka la lyngngoh namar kam poi pyrkhat ba u Nick un dih kum kine ki jait jingdih. Katba ki dang ïashong hangta, u kpa nah jong ka Noah u la ïathuh ba u Nick u dei shisha uta u khun tipsngi jong u bad um ju dih ju bam, hynrei ka Noah ka la sngewsamut naba ka la ïohi ïa ki jinglong jong u Nick. Kumta ka Noah ka la sngewthuh ba u Nick u don shibun kiei kiei kiba u buhrieh na la u jong u kpa. U Nick bad ka Noah ki la ïakren bad baroh arngut ki la ïakren da ki kyntien kiba khor. Ka kmie jong ka Noah ka la ma ïa ka ba kam bit ba kan kren kumta. Hynrei u Nick u la ong ba u hap ban leit noh. Kumta ka Noah ruh ka la ong ba ka ruh kan leit noh sha ïing. Kumta ki kmie ki kpa ki la ong ïa ka ba kan leit ryngkat bad u Nick. Hynrei ka Noah ka la ong ba kam sngewtynnat ïa u Nick, kumta kam treh ban leit bad u. Hynrei ka kmie jong ka ka la pynbor ïa ka Noah ba kan leit ryngkat bad u Nick. U Nick u la ñiah stet bha ïa ka kali ka jong u. Namar katba ki dang ïashong hangta, kine baroh arngut ki la shu ïathnum iwei ïa iwei pat. U Nick u la sngewbitar ïa ka Noah, kumta u la beh noh ïa ka bad pynhiar ïa ka shiteng lynti. Namar bym don kali kamai ha kata ka jaka, ka Noah kam banse ban pan jingïarap na uwei u samla uba ïaid lynti nangta, bad u la kyntiew ïa ka Noah ha ka kali ka jong u. Katba ki dang shong kumne, ka Noah ka la ïathuh ïa ka jingjia jong ka bad u Nick. Hynrei uta u samla mar shen ïohsngew ïa ka kyrteng jong u Nick, u la ïathuh ba u ithuh bha ïa u Nick, bad u la ong ruh ba u dang mut hi ban leit sha kata ka party bad u Nick ruh u don hangta. Kumta ka Noah ruh ka la leit lang sha kata ka party. Bad hangne ka Noah ka la ïohi ba u Nick u dei uwei na ki kongsan tam ha kata ka party. Bad ka la ïohi ruh ba u Nick um dei satia uba tipsngi. U Nick u la ïohi ïa ka Noah bad u la kylli ba kumno hi ka wan poi ha kata ka jaka. Bad u la phah ïa ka ba kan leit noh sha ïing. Ka Noah kam treh satia. Hadien kata ka Noah kam tip briew shuh naba ka la ïoh dih ïa ki jingdih kiba pynbuaid. Kumta u Nick u la leit rah bad ïalam noh ïa ka Noah sha ïing. Ha ka step kaba bud, ka kmie jong ka Noah ka la kylli shaphang ka jingleit peit movie jong ka. Ka Noah ka la sngewlyngngoh ïa kata ka jingkylli jong ka kmie, naba ka khlem peit movie ei ei ruh em ha kata ka miet. Hynrei u Nick u la ïathuh ba u la phah message da ka phone ka jong ka sha ka kmie bad ong ba ka peit movies bad ka la poi ïing ruh ha ka por kaba biang. Ka Noah ka la leh phoi ïa u Nick, hynrei u Nick um pynsngew satia ïa kata. Hadien kata ki la leit kai, bad katba u Nick u dang law ïa ka sopti ka jong u ba u khreh ban leit jngi, ka Noah ka la peit shin bha ïa u. Kumne la wan kawei ka paralok bad ong ïa ka Noah ba kam bit ban peit kumto naba u Nick mynta u la dei u hynmen jong ka. Ha kata ka miet, u Nick u la leit ban race kali, namar u dei uwei na ki nongïakhun ñiah kali, bad ka Noah ruh ka la leit ban peit kai ïa kata. Kumta ka la sdang, hynrei u Nick um lah satia ban pynleit jingmut, naba u la ïohi ba la don uwei na ki u la kren bad leh jan bha bad ka Noah. Kumta u la peit shin bha ïa ka, naba u la ïap mat bha ïa ka ha kata ka por. Tangba u la kyndit jingkynmaw ba u hap ban jop ïa kane ka race. Kumta u la pynleit jingmut bad jop ïa kata ka race. Te katba ki dang ïa muja ha kata ka jingjop jong u Nick, ka Noah ka la ïoh message bad kyndit threat haba ka la ïohi ïa ka dur u samla jong ka bad ka paralok ba jan tam eh jong ka. Hangta ka Noah ka la sngew bitar bad thmu ban pynhiar kput ïa ki da kaba leit ban doh ïa uwei u briew uba kam ithuh satia. Bad u Nick u la wan ban beh ïa uta u briew. U Nick u la ïohi ïa kata ka dur ha ka phone jong ka Noah, bad hangne u la sngewthuh ba balei ka Noah kan sa leh da kumne. Kumta ka Noah ka la ïa mynjur bad u Nick ba lada u Nick un doh ïa ka bad shon ïa ka dur kumba ka Noah ka kwah, te ka hap ban leit phai noh sha ïing. Kumta ka Noah ka la ïoh ban shon ïa kata ka dur bad u Nick bad phah sha u Dan u samla jong ka. Ka Noah ka la leit ban shong ha ka kali jong u Nick ban leit phai noh sha ïing. Hynrei la wan kynsan u nongïaleh pyrshah bad u Nick hangta, u la pynbor ïa ka ba kan ïa race kali bad u na ka jaka jong u Nick. Haba u Nick u la ïohi ïa kane u la khuslai na ka bynta jong ka Noah. Tangba ka Noah ka la ïoh ban jop ïa ka race. Ka Noah kam shym poi pyrkhat ba ka la pynkheiñ ïa ki rules ha kata ka game. Kumta u Nick u la hap ban siew ïa kata bad ai noh ïa ka kali ka jong u ryngkat bad ki song pisa. Hangta ka Noah ka la sdang ban ïatai nia bad u Ronnie. U Ronnie u la kren palat ïa ka Noah. U Nick u la sngew bitar haba ïohsngew ïa kata bad u la kurai ïa u Ronnie. Ka Noah ka la sheptieng bad u Nick u la ïalam noh ïa ka Noah sha ïing ha ka por kaba biang. Ha ka step kaba bud, ka kmie jong ka Noah ka la leit ban kyrsiew thiah ïa ka bad ong ba u kpa nah jong ka u la pynbeit ïa kawei ka party. Kumta ka Noah ka la pynkhreh ïa lade na ka bynta kata. Hangne la ïohi ba ka Noah ka long kaba bhabriew tam hangta, hynrei u Nick u khlem wan sha kata ka party. Hadien kata u Nick u la wan sha ïing bad u la ïohi ïa ka Noah ba ka thiah kai ha ka shuki ryngkat bad u ksew jong u. Bad u Nick u la leit ban shong hangta. Hangne la i ba kine arngut ki la sdang ban ïadon jingmut iwei ïa iwei pat. Ha ka sngi kaba bud, katba ka Noah ka dang sait ïa ka kali, u Nick u la peit sah ïa ka. Katba ki dang ïa peit kumne markylliang, la wan ka kmie jong ka ryngkat bad u Dan u samla jong ka Noah. U Dan u la kren ïa ka, hynrei la i ba ka Noah kam i kwah satia ban kren ïa u. Namar ka la shoh jingïeit bad u Nick, bad ruh ba ka la tip ba u la shet kylla ïa ka bad ka paralok jong ka hi. Bad kumta ka Noah ka la leit wut wut ban pyntip ïa u Nick shaphang ka jingwan jong u Dan. Naba ka salia ïoh ïohi ïa u Nick hangta, namar ba ka la dep ban send ïa ka dur ka jong ki sha u Dan. Ka Noah ka la dom bha ïa u Dan, bad ka la phah noh ïa u ba un mih noh na kata ka ïing ka jong ka. Katba u Dan pat u la pan map ïa ka Noah ïa ki jingbakla ki jong u. Bad u la ong ruh namar ba u la kynjah palat ïa ka Noah, na kata ka daw un sa ïa poi bad ka paralok ka jong ka. Ka Noah pat kam i khuslai shuh shaphang kita. Ka Noah ka la leit ban jngi ha ka pung, bad u Nick ruh u la jngi lem bad ka. Te kine arngut ki la ïa pynpaw ba ki don jingmut iwei ïa iwei pat. Hadien kata, u Nick u la ïakynduh ïa u Ronnie, bad u Ronnie u la sdang ban kren biang ïa ki ktien ki bym sngewtynnat shaphang ka Noah. Kumta u Nick u la poi ban ïashoh biang bad u Ronnie. Hadien kata, u Nick u la leit phai sha la ïing. Hangne u la ïohi ba u Dan u la rung shapoh ka kamra jong ka Noah. Kumta u la sngewdiaw ka mynsiem ba u la mih shabar ban mih sha phyllaw ïing. Hangta u la mutdur ba u Dan bad ka Noah ki la don lang hapoh ka kamra. Hynrei u la lap ba ka Noah ka la ïohthiah ha phyllaw ïing. U la leit hajan jong ka bad ha ka jingkyndit ka Noah ka la kurai ïa u Nick. Bad haba ka la ïohi ba u Nick u la mynsaw, ka Noah ka la kylli ïa kaei kaba jia. Bad ha kane ka por la wan lap u Dan. Ka Noah ka la beh ïa u Dan bad maham ruh ïa u ba um bit ban phla hangno hangno ruh ïa kaei kaba u la ïohi hapdeng jong ka Noah bad u Nick. Ha ka step kaba bud, ka Noah ka la sngew laitluid naba u Dan u la leit bad u khlem ïathuh ei ei shisha ha ki bahaïing ki jong ka. Te ki la ïaleit kai bad leit shaw ïa ki paralok ki jong u Nick. Ynda ki la poi hangta, ka Noah bad u Nick ki la ïadoh ïeit bad ki paralok ki jong ki ki la ïohi ïa kata. Kumta uta u paralok u la ïarap ban pynong ïa u Nick ba kam bit satia ba un leh ïeit ïa ka Noah naba ka dei ka para ka jong u. U Nick u la sdang ban pynkhreh ïa lade na ka bynta ka jingïakhun, hynrei ka Noah ka la khang ïa u. Hynrei u Nick um shym kwah ban ran dien bad u la leh beit ïa kata. Ka Noah ka la mih noh na kata ka jaka. U Nick u la jop ïa kata ka jingïakhun bad u la leit ban ïakynduh ïa ka Noah. Haba u Nick u la ïohi ba ka Noah ka la ïakren bad uwei na ki paralok ki jong ka, u Nick u la leit ban shoh ïa u, hynrei la ïohi ba ka Noah kam sngewtynnat ïa kata. Bad ka la ong ruh ïa u Nick ba un antad bha namar ma ka bad u Nick kim don satia kata ka jingïadei kaba jan. U Nick u la sngewsih haba u la ïohsngew ïa kata. Ha ki sngi kiba bud, kine arngut ki khlem ïakren shuh iwei ïa iwei pat. Ha kawei ka sngi u kpa jong u Nick u la ïathuh ïa u ba u kpa trai jong ka Noah u la lait na jail. U la ïathuh ruh ba u ju leh beiñ bha ïa ka Noah bad ïa ka kmie jong ka. Bad u la ong ruh ba u kpa trai jong ka Noah u don ka jingthmu kaba sniew na ka bynta jong ki. Na kata ka daw, u Nick ruh u hap ban phikir bha nadien kane. Kumta u Nick u la ïaleh katba lah ban ïada ïa ka Noah. Kumta ki la poi ban ïakren. Bad u Nick u la da phikir bad sumar bha ïa ka. Katba u Nick bad ka Noah ki dang ïadon lang kumne, la wan lap u kpa jong u Nick. Bad u kpa jong u u la sngewlyngngoh haduh katta katta haba u la ïohi ïa kane. Hadien kane la pyni ba u Nick bad ka Noah ki dang ïakren. Bad u Nick u la ong ba ki kmie ki kpa kin ym sngewtynnat satia shaphang kane. Te ha kane ka miet ka dei ka sien kaba khatduh ïa ki ba kin don ryngkat. Kumta ki la mynjur ban pynlong kyrpang ïa kata ka sngi ban sah jingkynmaw shirta. Kumta ki la ïaleit ban shongkai sha kawei ka jaka. Ha ka step kaba bud, u Nick u la ong ïa ka Noah ba kin shu phet lang noh sha kawei pat ka jaka. Hynrei ka Noah kam treh satia ïa kata. Katba u Nick bad ka Noah ki dang ïaid lynti ban leit phai noh sha ïing, u Nick u la hiar ban thied jingthied na kawei ka dukan. Hangta u Ronnie u la rung ha ka kali bad kidnap ïa ka Noah. Ynda u Nick u la wan phai, u ïohi ba ka Noah kam don shuh ha kali. Kumta u Nick u la leit ban pyntip wut wut sha ïing. Te kumta kiba ha ïing ki la leit pyntip wut wut sha ki pulit bad ki pulit ki la wad jingtip bad ïohi ha ki CCTV ba u Ronnie u la kidnap ïa ka. Hangne u Nick u la phla ïa u kpa ba u Ronnie u la dei lypa u nongshun jong u naba u ju kren sniew ïa ka Noah la katto katne por. Hangne la pyni ba u kpa trai jong ka Noah hi u la kidnap ïa la ka khun. U la phone ïa ka kmie jong ka Noah bad ïathuh ba ka Noah ka don bad u. Bad u la ong ruh ïa ka ba kan wanrah ïa ka song pisa lada ka dang kwah ban ïohi ïa la ka khun ba kan dang im. Bad u kpa jong u Nick u la kohnguh ban siew ïa kata. U la ai ka address ka jong u bad u la maham ruh ba un pynïap ïa ka Noah lada ki pyntip sha ki pulit. Kumta ka kmie bad u kpa nah jong ka Noah ki la leit sha kata ka jaka ba u la phah ban wan bad ki la ïalam sop sop ruh ïa ki pulit bad ki. Ka Rafaela ka la ong ïa la u kurim ba u kpa trai jong ka Noah um kwah satia ïa ka pisa, hynrei u shu kwah ban pynjynjar ïa ka bad ïa ka Noah. U kpa jong ka Noah u la buh ïa ki camera bad ki microphone ha kata ka jaka. Kumta u la ïohsngew lut ïa ki jingkren ki jong ki. Katba u Nick bad kawei ka pulit ki dang ïashong ban ap pahara ha kata ka jaka, u Nick u la ïathuh ba u Ronnie u la jop bad ïoh rah ïa ka kali ka jong u. Bad kumta hi u la kynmaw ba u lah ban track ïa ka kali. Bad hangta hi u Nick u la peit ïa ka phone ka jong u bad u la lap bad tip ïa kata ka jaka kaba ka kali ka don. Te u kpa jong ka Noah u la tip ba ki la wan ban wad ïa kata ka kali. Te mar shen poi u Nick ha kata ka jaka, ka Noah bad u kpa jong ka ki la phet nangta. U Nick ruh u la ñiah pynhiar stet bha ïa ka kali ka jong u. Hangne la ïohi ba ka Noah hi ka la ñiah ïa kata ka kali. Bad ka dei ruh kaba tbit bha ban ñiah kali. Namar u kpa trai jong ka hi u la pyntbit ïa ka naduh dang khynnah. Haba ka Noah kam treh ban ñiah ïa kata ka kali, u kpa jong ka u la pynap da ka suloi bad phah ïa ka ba kan ïaid beit shakhmat. Kumta u Nick bad ka Noah ki la ñiah pynstet marpyrshah. Bad u Nick u la phah ïa ka Noah ba kan dem ïa ka khlieh ka jong ka. Bad ka Noah ruh ka la leh kumta. Bad ka heh pulit ka la siat ïa u kpa jong ka Noah bad u la ïap ha kata ka jaka. Hadien kata la pyni ïa ka met jong u kpa jong ka Noah la shimti da ki pulit. Ka Noah bad ka kmie jong ka ki la ïakdup naba ki la lait im na kata ka jingjia. Te ha kata ka miet katba baroh ki la ïathiah lut ha ïing, u Nick u la leit ban rung sha ka kamra jong ka Noah. Hangne la pyni ba u Nick bad ka Noah kim lah satia ban ïa jngai iwei na iwei pat. Hynrei ki kmie ki kpa jong ki ki la ïohi bad tip shaphang kane. Bad ki la ïakren bad ong ba da long sa kumno kumno ruh ki hap ban pyndykut ïa kane ka jingïadei jong ka Noah bad u Nick, naba kam long kaba bha na ka bynta ka jong ki.